Ngai khub le phi ha ka kateng ba thiang tam ga jong thrai Jesus Christ nong panem ba ye jungi ya ga jingpuson na ga tien ga jong blai tungi nya pule na ga shiti ga baning kong shiki nong Corinth ka nong ga ba shipo ka khat ka ba lai po ka kintien ka ba ong lara nga ting ga bam da ka bango balai on kran ben ya nga na ka benta ga ta ya ka ba nga ainguh Kaktian ke jong blai ke sngi ke pen kan mawengi. Baka nugu jing bam ke bangi bam. Ka deyengi ye ke bangin ainguh shuwa ban bam. Namar ke nugu bangi la ban ainguh. Ka deyeng ke jing bam ke bapen bha ye ke met ke jungi. Ka nugu jing bam ke bangi la ban da ainguh shuwa ban bam. Ka deyeng ke jing bam ke bapen dan buram ye blai. Ka Bible kong ha ke ke bangi le la ka long ka bangi bam ka bangi di leni ke ru tungin le ya ke baro ya ka pendan buram ya ublai kalong ka baran kami ngi bangin ainguh hot ban pen kentang kalong ka badai Henry Jesus Christ ula ai ka nuksa ha ka por ya ka ba ula besai ke san hajar ngut kibril hashwa ye ka ba un ai ke jingbam ula ngu ong ka Bible aku afin tip balai ngi don kam ya ka bangin ainguh yo blai ngi don kam ban ainguh yo blai hashwa bangin bam kadina ga daw pa blai be ma u ken yo bapendap ya ka jing don kam ka jungi ha ka men ka jingbam kadlong ka badon kam na ka benta ka met ka jungi ka jing ko jing khia nginam la ban em klem ka jing bam nginam la ban yang ban nya klem ka jing bam briu ubam la shuban bam unum la ban em sa ani ka perthai lani ngala ban ong unum la ban em slam briu ubam la shuban bam ka bamot ka sngiyap ka jugu kala janya tadena ta ka daw ngi ainguh yu blai ka jing pendap ka jong blai ngim shim la yap thangan Ngim shim la sha thangan angit skem ba pio e ka bam man la sngi la fila ban yo e ka bam haman la ka por ba fi thangan ka long ba day bat ka badon ka megi mangin ainguh yo blai namaru blai upendap ye ka jinon kam ka jungi don ki bre ki ba shuwa ban bam kim ju ainguh kadan artli ka daw ka banin kong ka de ka jing bom tip pun sien ka jing bom tip ka pen so si yo blai namara ba ki breu kim nang ban ainguh bat kim tip ban ainguh yo blai ka ni hi ka la pen so si yo blai u ba pendap ye ka jinon kam ka jongki ha ka mat u psai ki de ki jur ba de ki jing bam ki batei na ka benta ka jing em te ka jing bom tip ka long ka wei na ka daw ba ki breu bun sien ki bam la ka bam klem da ainguh ka ba ar pat ka long ka jing nyo sting ka jing bom ken kor ya ka jing ainguh ka nungo na pedeng jong phi ki ba sha skor ka ni ka jingpuson pitip ba ka jing ainguh ka long ka ba kodor hadu kata hakmat jong ublai unum yo ya ka jing ainguh lem dangi a shu kan mau nginum la ban yo e ka bam lem da ublai upendap baru ai ngi ka bam ki jur ka ja bat ki baro ka bangi bam kade ka jing ai ka jong blai baro ka bami ka khando kade ka jing khu ka jong blai na ka benta ka jing don kam ka jong brio num la ban yo ye ka bam lem da ublai u ai ka jing ai ngo ublai unum la ban yo lem da ngi ai tadena ta ka daw ha ni ka sngi ka benta tugin kin ma ka we mangim de ban shim sting don kam ban shim khia compare ha guru ka jaka la ka long ha dukan la ka long ha yeng la ka long ha ka no ka jaka ha bangi bam ha shua bagin bam tungin da kin mau ban aingo yo blai da ka download ka jungi baro namar ulale bha hadu kata baga ngit skem ka jing bam ka phi bam ringkat baga ji sngo pam tang baga pen so bha yo blai
kan ai rui pi ke jing ko jing kia. Te to ble ke jing suk nor kat bat pi ni ke singi baru ke wai. Perwan klet bleu i je pi kumba pilong. Amen.